kanegari bat ka jaj ben riu jangi kadon menta habedeng ka jingpang ka bacur ba kat sabangi pai yi ki jing sneu ki balanang jelai kat banang mi kisngi ngi ye ki kamto kamthem ngi ye ki jing le bor ngi ki jing ra bor ngi ki jing yap ye ki jing yap jong ki priu bat ye ki jing jak klep jong ki priu la jan man la kasngi ka ribat ka jaj ben riu namar kata ka don habedeng ka jingpang ka bacur ka badon kam ye ka jing ben khia nang tangi yo ka jing jelai jong ki jing di buat ki jing di kiat la jan man la ki rempe yeng nang ta ka jing di drugs haki kendong kilat ki ba pher ki don ki nong di ki ba la kerni haki ta ki jing di buat haki drugs bada ki we ki kam sneu ki ba harukom ki ba ngemla ban mudur habangi pai ban abangi kali ya kan ke habangi yo kini ki ai baro ka jingkali ka bami kalong balai mo kalijia hadukan ne don ayu shalendet ka igadao begini ki ai baro ki wanja hagan negari ka ba ye jangi bat ngangai ba phin ya mencur bangan ong bagadao tanrai kalong namar ka jing senjor jong ki long jing namar ki ai baro ki sedang nala yeng habangi pai shi ki long yeng ha ki ni kisngi ngi bagi long yeng kila senjor hado kata-kata haga ba ukpa bat ka kemi ki badai ki nong pek ki nong kemi ki ban shim ye ka jingkit kali naga benta ban sandor ban penbaha ban hikai ban yalam ye ka yeng kasam ngiyo bakim don porsho bat bakim don sho ye kata ka jingkit kali haga ban shim ye ka senjam ban hikai ye lagi jong ki khon ki kiti ba habangi pai shaka jinglong kristan pan kum ki kristan kum ki khon ke jong blai snap ke ka bo blai ukwa yengi nengkong ublai ukran yengi kum ki kimi ki kpa ba mangi kum ki kimi ki kpa ni dai ban long ki ba yo blai ki ba shifting yo blai ki ba le ya ka mon ka ba khot ke jong blai khnang bangin la ban hikai ye ki khon ro hagalenti ke jong blai haka kitab Deuteronomy ka lenong ka ban riu ngan pen pule ka dekhot ka basan hado ka ba khandai ka bible ka angkum ne te men yu utrai uba ublai jong me dalaga donot baro bat dalaga mensim baro bat dalaga bor baro bato ai begini kiktin ya ki bangala hukum ya me hakane kasni kin ya long haga donot jong me kata ka de ka ba ublai kwa yengi kum kikmi kikpa bat ke ka bangila yo ublai ongkum ne ka dekhot banyo ban men yai hikai halaki khon to men keren sapang jongki haba me syong halayeng bada ba me ya kalenti bada haba me thiaro bada haba me khiro baka dekhot ka ba phra ka beteng ban ong ban men te yaki kum ka dak hakakti jong me bat kin long kum ka jingte selang mat haba dengki khmat jong me shu ka dekhot ba khandai ban men tho yaki haki shaukat jingkhang ga yeng jong me bat haki kerdop jong me kata ka de ka ba ublai ula ai ka hukum nado ka pon ka jong Moses kumno baki kimi ki kpa ki dei ban shim ya ka jingkit khli ban hikai ban yalam ban sneng ban pen ki khon hagalenti ka batei kat kum ka mon ka ba khoj ka jong blai bat habangi pai shaka sithi jagi Ephesus ka lenong ka ban riu de khat basau upol ukentu baduang kumne phiro ki kpa tuat pen bitar ya leki khon hendrai to besa peja yaki haga jing hikai bada ka jing sneng utrai kabamot beki kimi ki kpa kadei ka jingkit khli jongki ban besa ban peja omdei tang daga jingbam ka baken jado lane ban shupen bit penbiang ki jing don kam haga ne kamet hendrai ban hikai yaki haga jing sneng bada ka jing hikai ka jong utrai
nangta habangi pule ya ka proverb kalenong ka ba arpuar ka dekot ka banreu ka bible ka ong tohikai ya ukna hagalenti ba udai ban lej teu nom kenria no naka wat haba ulatamen ka ei ba ka ktien jong belai ka keren kumta bat haba ka ktien jong belai ka keren kumta ka mod hi kumta teka dei ka jingkit klei berka kamram jong ki kimi ki kpa ban pej ban yalam ban hikai ban sneng ya lagi jong ki kon ki kti hagalenti ka ba dei kat kum ka mon ka jong belai kan mau ba sashi sen pan haba ka ktien jong belai ka ong ban besar peja ye ki kon ban e ye ki kon ban e ye ka yeng ka sam kan mau kam dei setia tang da ka ba ngisu penbiang ye ki hagi jing dan kam haga ne ke jing em ba kan jato henrei ka ba kong san e kalong bangin e ye ki kadon ke jing ong hagi snam gi ba men shwa ka Mother Teresa kala kren ye ki ni ki kenten bat kong if you want to change the world go home and love your family lada pikwa ban penkala ya kan ke perthai let sheying ban e ya laga jong ka yeng ka sam e ki kon kikti bakata ga jing e ki kon kikti ka long halor ka nong rim badai ban psa pja ya ki ban hikai hagalenti ka bayate barkamon ka bakhoj ka jong blai te habangi le kumta phai shu blai ublai penkhia ya kan ka ri ka jongi habangi phai shaka kitab ka baar ki chronicle ka lenong ka banyo ka khot ka bakhat sao ublay ong kumne lada ki briu jonga ya ki bala khot de ka kerteng jonga kin penret ya lade bat kin duai bat kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na gelenti baman jongki kumta dengan ngau na benang bat ngan map ya ki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki ka jingkhot yang ilang baro namar kata kalong tongin phai shublay daga donot ka jingkala ka bamot tongin phai shublay ban wat ya ka khmat cho ublay ukular ban penkhia ya ka negari ka jongi ublay un kerku naga benta ka buram cho amen.